Komisi Benta Banpenpaw Jing Persa halo ke Jingkuman jong ke Sorkar Jala jong ke All Meghalaya Domestic Workers Union nak seng kinong tri ying brio haka khandru trek kan pelong ke jiya peba haka bai dei bat kimat jingdawa ke jongki ya ke ba kiladawa nak Sorkar Jala nadu usnam arhajar lai habai keren bat kilap thai kubor ke kongwan penhun kharsentiu ke bedei ke advocacy lobbying coordinator kelai thu ba ya kate ke jiya peba on sedang na madan yorong hab shadu madan malki bat kalakenturu ya kitraying bakin sya ne pelai kinong trei bakin wan haka te ke Haka association ka jong ki nong traying hadu mentang idon kumanyo hajar ngot ki bala register tehnrai namar ba kidang don ki taki kendon ki ba labu da ka sarkar mo bangim nong bade buntan tengi layawer no yaki leaders ki nong ikman ki saka per nation benta yaknang ba kanuman ra atat ya ka jingthot haka lek kawan la ne ka jing khamnya ki kali ki lentia da ka bakia bun te ki program ni radap ban sedang ban penlong nadu kishpau tarik mentau benai ni dan ki program affair la sha la shisi ru dan ki program jong kasang namangi rakhi be yakadi kum katayau ka jong ki nong trayeng no te hnrai hakabangi khot pada baneshim benta pai ba kandai haka khandeu tarik ka jong benai jun ya kabangi khot bandan ka jingyat pai ba te ka jingthmu jong ni ka jingyat pai ba kalong artat ba ngin pen kum kadak jong kajing persya jong kineng trayeng ya ke sarkar namar kajing snap kuman ke sarkar halor kimat jing dawa ki ba kaseng kala juyai dawa nadu bangila sedang ban yatrai kam hakani kajela kata nadu usnam arhajar lai kiladon kimat jing dawa ba pher bat men hakini dang shanru ngila persyang bangin ya kendu ya menteri rangba mo ban ai kita ki kopi jong ki memorandum nani kita ki marjing dawah ne ke susi kalong banadu benai April hadu mentang impat yola banya kendu ya menteri rangba jongi te hakajo kaporu hadian bangi suthu ba kalakut lat mo le si bang minumla banya kendu ya menteri rangba milawannya kendu no ya lat jong kajela tu sa kepal malik bat habangila ya kendu ya ngila ai kata ka kopi jong ka dorkhas lani kimat jing dawa ki jongi ha uru ya ka ba ulakular ba un ra ya kani khama ka sarkar ban pek ban ekran te kimat jing dawa ko man supan kan mau hi nadu mensua ki long bet ba ka sarkar kan ithu no ya ki nong trayeng kum ba ka ithu ki ki nong bela ha po kita ki thok jong kalibelos no lani kita ki an ki ban ai jing ya da ya ki nong tray nong bela te hadu mentai kita kimat jing dawa jongi ki sulong no kiba susah hakikat ya kiba nakapor ni hapan ai no ya kata kador khas ne ka memorandum kat bawan ke sarkar kat bawan UCM ni kat bawan ki minister ki badai pai ya kadi katangat ka jong kinong bela te khandiat le setang kawai ka ba hakadi ka jilla ka jongi kala ba ngala ban ong ba ka sarkar kala le kalong ba kila supunrung ya kinong trayeng hapo ka thok jong ka minimum wage tindai kata ka jing pendung padaru kalong ka basitang mo namar ba habaki pendung kidai banda bu kata ka dor tray lani kidai banda ka sarkar ka ban bu ka dor kumnu kin tray ka du kin lik tray khnang ba kitrai ki ba ai kam ru kin sothu ban siu te hadu menta ka jing ka bangi ya kendu kalong ba kini kinong traying ki jongi kimyo ka dor ka bayarang ka mo le sia kawai ke jaka kila ban siu ro kawai ka dor ha kawai ke jaka pada ka ba khamlong kendong tang khampaji na sor khandia ru ka dor ka kham hiar no ti hendai ka kam ka ba ki trai pada kalong kumju te dai halor ka ni ka nong rem ba ka union jong kinong trayeng house name arhajar khakra hadien ka jing ya kedu ka jongi ya menteri rangba bolong sa konrat hi how to usnem ngila pelai ya ka wage card ka jong da ka union hi tebat mentau usnem ru ngin pelai ya kata ka revise wage card ka ba ngila penkiu biang ya ka dor tray ka jongki nong bela namar ni sothu ba hapdang ka jingkiu dor jongki marba mardi ka jingkiu dor jong baro kitian hakayau hahat nangta ka jingkiu dor jongki bayeng baisam ki kot school ki bai school na dong shadong ni sothu ba ita ijing tray ki ba ki iturop iba ki di ki jing siu ba ki di ki no trayeng ki yo menta kinumla ban ya kot bor ban pendap kita ki jinglot ki jing sap ki jongki tingi ngin ya pelak pak baru ya kata ka wage card ka revise wage card jongki ha ka tu ka khandeu tarik hadian mengiladap ban pendap itu ka jing ya pak ba ka ban sedang na madan yorung hapat ka bangin penkut hamadan malki
Tingi ya wer so hai ki ma ya ki nong trai yang ki ba ya don chani sajan ki ba la ban poi ti bakin ya shim bentalang hakani ka jingyat pada ka tu kasi kung kata ka bangin pedi ya ka jing persya ka jing ya ka jing ya ka sarkar patru ba ngin pen kubur ka sarkar ba kadai ka kamram ka jong ka sarkar ban pek na ka benta ka bha ka miat ka jong ki nong trai nong bela hakani ka jerla which card ka ba ngila pelat kalong hakador 8,000 mo shikenta ikini kinong tray kenta mo sajjan sajien nanta penkhuy sem saktiar kade hakador 8,000 shikenta ti nangta pada yakini kinong traying kalong hakador 10,000 shibnai kabamut ki bahapan tray hakaju kayeng baro chisri mo kata ka bagi khot ki full time workers ki tray bi hi ngi try na room step adu damit te kata ka dei hakador praja tungka kala banong ba kin tray ka kamyeng kamsem lani kin ri khlong lani kin ri ki bala temen mo nama hapo ka thup jong ka jing tray yeng hi ngimla banong ba kinong tray yeng ki tray tang ko ka kam nama ki bun ha ki kam ki don ki ba shulek ban sat jan ki don ki ba shulek ban sat tiar ki don ki ba lek ban pensil ki try ki don ki ba ban lek ka duty lek bu school lek shaw school nata ki don ki ba hapri ki khlong ki don ki ba hapri ki temen ki don ki ba hap pek per mo sumar ki per pen ko ki sentia ki kitai nata ki don padaru ki ba hap ban shulek ban apyeng ban aksem lani ban lek shet ban lek tiu te halor ka di kanong lem ni sham jing e shibun ba nginyo ya kata kador ka bayaran kat baki try ken siu mo hoy ngimong babaro ki try ken siu ya kador ka babit ka babian ya ki nong train ki jongi hadu menta shwa bangi ngin pelat ya kani ka revise wage cut ka jong ki union ru ngiyo i bakila don ka tu kat ni ki try ki badon ni gajing so thu na ladi mo bakila pen kiu ladi ya katulok ka jong ki nong train hendai padaru ngala banong babaro pada kim long kum tama kidan ki ba ai bat kidan ki bam ai tengi kwa ba ya kadi ka jing siu kan long uniform namar ba baro habangi haban pe ka jing lut ka jing sap hien ngia siu na ka ju kayau ngia penlut ha ka ju ka dor te lada ka jing yo kan duna palat bat lada ka jing yo kami rengkat te kan syam jing e shibun kham tami ki di kilong yeng ki ba bon ba kinong kamai ki di ki ken thai na kalian ka sarkar ka oat kila penbenai ka ka krol ka scheme mo bakit ai jing erap na ka benta ki dong train te ngiru na kalian jong ni nila pha ki kerten syakatana jong kaliba na ba nila yo hi ka phone direct na pa katana liba bangin lum ya ki kerten jong ki nong train ba bangin pha ka sarkar bakit ai kata ka jing erap na ka benta ki dong train ndai ka ba sosi kalong ba katkum ki kerten gi bangi nila pha baro ki khan yo lut kidon ki bayo tang shiteng kidon ki bayo tang shisien nyaus pa kidon ki bayo tang khatsau pa khanyak ngut e ki bayo e katu ka amount ka bapura mo kata ka balong 8,000 shispa ti hendai 8,000 shispa kata kalat ajing arab jo ka sarkar ka jing khangdam pada ka bala long na ka live nai tam te ka ki shem jing e shibun ba menta ki hakapor ba khangdam ki trai ru bun batla pun sange ana eki ka kam mo te shisien bala pun sange ngimla ban ong babaro kedong ba kin ai ka jing siu ka jong ki kidan ki bala ban siu hot ki babiang kam beng jam bapli kidan ka jing sngo ki ai hi ya ki nong trai ki jong ki hindai ki bapli pat ki bai ki ba em da ka batrai kam lo jong ha ka kam jong ki ru kala sange tidak ai kin siu ki nong berlangi ru kidan hi kata ka jing so thu na kata ka daw ni khmi lanti ba ka de ka kamram jong ka sarkar ken gan pet khamtam hakum ka por ba kinong bela ki badok basuk ka jela ki kendu ke jing e ba ka de ka sarkar ken ban pai ki min celebrate ya ki breu batring breu ha ka khan do tarek te kan long tat ka jing le burom na ka benta jo ki ka ba ni jule man laus nem ha ka system ni chit le burom ya ki breu batring breu ta ka de ha ka ta hi ka jing kamut ka jing le burom jongi te ka wei ka long ba ngakapat ya ki member makin ya mi renti ha ka tu kasni khandu tarek ha ka jingle burom ka jongki bat kumangi kinong trayeng breu te sakawai pade ngakapat ya ki trai makin a shuti khnang ya ki breu ki batri ha ki yeng ki sem jongki makin yo ban ya shem bentalang ha ka tu kasni ha ka jingle burom ka jongi ha ka khandu tarek te ngakapat
sai sisen biang ya kitrai baki kim dei ban ot ya ka bainok sngi jongki ha ka tu kasni baki yo ban ya sim benta ya kani ka jingle buram jongki jongka domestic workers dia ka bangi ji pelong menau snem te sakawai ka kentien nga kwa ban ong ba sngoba baki trai kin pelat nang yaki ya ki briu ki ba trai haki yeng ki sem jongki kum ka shuti na ka benta jongki ba kinyo ban ya sim benta ha kani kasni kublai shibo kareli ka bangin sa pelong ha ka tu kasni nadu madan fiar bikiet ngin sedang ha madan malki ngin penkon ya kareli ka jing sedang ngasno shi bajie ngin sedang